Ki khatlai tili Shnong na border Assam, lembat ka Jagi Road Assam, lembat ka Jingdan Lang ka All Tiwa Students Union. Hakano Pynsngew jang ka khat ar tarik nailur hapo ka Jingsenran u MLA ka Mauhati constituency ba Charles Marngar. Kilalit banya kendu ya u Chief Minister ka Jilla Konrad ke Sangma na ka bentai ki Jingdan Kam paper hapo ka Than. Habapan pau hadian ka jinga kendu bat UCM na kaliang u MLA u Laong. Baka jingwan kendu ya UCM kalong ban Pynsngew halor ka Jingdan Kam bakirke kum ka hanging bridge na ka Shnong amdubugat leng ba ka wa omyam ban penyaso sa Assam Jagi Road ka padai ubud lum ka yo ka kot jangki lembat ka surok Shnong bat ki ki Jingdan Kam. Nalor kata ulaong ba kumbalong menta ka hanging bridge kamlong Shuh ban Pyndonkam kani kalalong ka jing yaki. Ulaong ruba ka jinga kendu ulang bat UCM kalong ka Pynsngew tenat namar ula kular haki ban penurlong ya ka Jingdan Kam jangki bat ula kular ru ban ai ka way ka ambulans na ka benta kini ki khatlai teli Shnong. Dokumen bang yo bagi kendu ya u Chief Minister jomi ubal island yang ia bagi kendu rekat bagi nong yalam Shnong jong ki khatlai khatsau teli Shnong jong ki Shnong ki badan border ki badai ki perlo lalu dan tiwa ki bagi idep ki balong ki try kendo try siam try Shnong nong Shnong jong ka dong li boy ke jong ya po ka mau di consensi jadi jengwan jong ia tak kesini belong ban itu yo Chief Minister itu pun ba ki jingye ki ban ni kendo khamtam ha ka bade ba ka development ha ka dong ba ka thai ke jong ini dokumen mana ka yang jong Chief Minister ila yo good response but ni kirman ba ka ni ki kendo jong but Chief Minister dan kijing kular ke jong Chief Minister ki ban la yo ka kesini kinong ki ba mentoi na kota ki pai ba nong Shnong ki jong ki badan ha ka dong ka thai ki jong Nagaliang jungi ki nang Shnong jangga santal ki right mayong right lumput right magdo right amjong ngiwan hangne right sakra ngiwan hangne ban Pynsngew ya Chief Minister ya kiai ge jingek kabangi don stay teng ngi sengamu bangila yo ban kren ban kendu ya Chief Minister badon brum lengba jong lengba dakwa jalam ini local MLA jungi ya kubla shibon ya iru te kidon gi development i Chief Minister badon brum ila pentikena yang ini ban penyo hapo jengki diki singihi te ngai kubleru ini ki parlok jonga ki baman lang gajing kloy gajongki kan ra ya gajing mentoi na ka bentai ki bedba jongi ki tiwa lalung tanggi ne kublesibun